Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Nakaliang jong Antor News ulayo banyakren bat kawai kapuron kabla tip kerteng kum ka Jona pakma. Kalayatu bakajat ben riu khasi kadai ban ajing kershan kinong shna film khasi namarkan kentiu ya kayo ka kot jong ka jai ben riu. Kakong Jona pakma kalayatu bakipaj ba kidai kinong kershan barat ba ban sakhi ya ka jing biang ki film shu ki paj ba ki bawan pe ya ki film khasi kim dai ban kan tho ya ka jinglong bom biang jong ki film ne ban kan tho ya ka jinglong jong ki nong shim banta la ne ka jinglong shimet la pen sngew ka te ka puron habayo banya kren beruba miki lengdo balaju banana amru kum uba jelaw uba dai uteng shop jong ka film kajuk ulayatu ba ka film kajuk ka kren ka khana ya ka jing biang jingkiu ki film khasi namar ka sap ka phong jong ki teng shop ki puron barang menyebab kata usnrang ka wisi hammi ma langi habanwat ka brio namar ba khnang ba kindan ki ban pej yang ila sya si ndang ila teman mana ban pej la kim pej ki kon ngi habanwat brio ngi haban yo ila jong ki kon ndre kamde ban long ba ngin ki para kimde ban klet ya ka jing sacrifice yang man sya kidang red ya saya mau kemangar ngalamat eta ngahaban yarap yaki ngahaban syed cinta ngahaban pen biang adong sedong adu step mau pen song tifen yaki habis school ngi pen rae kepala iki para adu katangi iki para ndai kamde hok baki para kin iben ndai yang lahe kan ndangi ngilami baki mde hok ben iben yang ndai kidi ben sutu bagi di ben priang bagi leng baju kini ngahe ngasan ba ngalong hadu mentah kalahir dor ni ngadu ka akor ka buram ka ketin ka thli teng ye dai kran hanti teng de kran hanti sengkin kibriu teng ilong shu teng kia long kum mangili baang mo kibriu ki kran lalai pucai ki ben ki kho ki ang au te bom ler te mo khasi shu ak celebrity tamta nrekim tep ba ngi trestom hadu kan no bangilong hadu kan ne kan long kibriu ki itu abang ya charum sedeng ro kadai bangi treshitom bagi beliau ki appreciate ya kata kan jeng treshitom jengi ini sukuman bah ndre kamdai bangi long ini kata kai in hiardono kan karena ada kaburam ka akor keren ndre ini deben kentu lam yangi ki ba ak ikini ki film ikini ki la kalong ki video ni ki film ndre bikin kentu lam kenang bangi ngirung ini men sim nomor kan kadi si benta ka kam ka jongi te long la kim kentu maki mano ban kentiu wala ngim kentiu hi mangi perkasi te kumnang in expect du karbon kentiu te dong kam siangi kan kat kum kajing smau jonga katu ka bentahi ban pha shiti ya ka briu ka bala start ka badan mobile phone ka pendan kam ki new technology ka long baik tang kajing iet ka basisha ka ba katu ka kan thei ka dan wala da ka sutu udang bi shisharu ka pediang ya ka hadu bandakut kidaya okhuni okti kidaya shong ni salang kidaya iet shisha ka ba pen isha ba ka dan tang kata kajing teli bat kajing iet besha nakaliang ka kan thei ru nakaliang ushen rang ru ka ba krawe nakaliang kan thei na ma ka de ka bala nang la start ka balik school shasor tang ba kam ngop haki you know haki we hanrei haki we ki jingpen shoi mo la da la wan shasor la i thmai ki baro la kum ngop no bandai ki we hanrei hakani ka film ka pen inuksa ba ka wat la da ka kan thei ka de ka bala nang la start ka la mi la na bar snong la jong ka tamba ka dang don ka ta ka jing iet bas kem ya u samla la jong bat ka pediang ye tai shiti ka pediang ye ka jinglong jingbum nang bum start jong ta samla la jong ka ba pen ikan uksa ka basaya ka jing scam jong ka jing iet kala ya shisha ka jing jing parkhat ha ba pet ya na kata kaliang namar ba kum ta hiken kala ban pediang ya ubum tip ye yu badang pu lingkha yu bum nang shisha karyam hakariam ka bet maka pimpe hakani ka film kala bet la biang karyam ka bet kala nang ka jing nang jing start ka dan hanrei hakawai kaliang pe yu samla la jong umdan ie tang ka pu lingkha kala bam jasni shapu shaka lingkha la jong still ka pediang yu te ka pen i shisha bakayar ka jing parkhat bat ka scam shisha ka jing ie jong ka yu